Ka seng semlash nong mau kerwat ka VDP mau kerwat bat ka seng long kemi ki bedai ki lightly ki mau bersiu jong ko dorbar shnong mau kerwan ke la khanra hayo mau kerwan bat ke liyo ban kurup hadu hajar nyo pesan bitor ka kiat pareng bat sanspa liter ka kiat kasi namar kata kum kadak ban rat dengkong menta kasngi ka laiterik undo pra arjar arpusan ka dorbar shnong mau kerwat rangkat bat keseng samla ka VDP bat keseng long kemi harangkat kejing sakilang jong Superintendent of Police ka Southwest Kasil District uba bi jerwa nangta uba BK Jana Additional Superintendent ka District uba JP Lakyang Officer in Charge ka mau kerwat Police nangta uba RR Lengkoi Menteri Shnong mau kerwat lembat ki weibat kila penlong ya kejing thek kiat Pajba Hamadan Jakar mau kerwan. Lasak hilang ru bagi menteri bagi sekretari Shnong jong ki kada artli kisnong ki bahapa po katany kila yadon lang. Laban kedau bakani kejing lek khanra bakejing kurup kiat kalalong nadu ubenai jemang hadu undo pra arjar arpsan ya kaba kedorbar Shnong mau kerwan bat kiseng Traymon Skobha iba kentup ya keseng samla ka VDP ber keseng long kemi kala shimkia ban persya kejing DBI nya kikian hapo kayo mau kerwan. Ha keju kesngi ke dorbar Shnong mau kerwat kala airu kejing penkeburam kerpang ya uba ar rambai traffic officer jeng ke mau kerwat police station. Hemai po. Saya simpan ngai ku belang ipi baru hakani kapur bila pila penduk ya pila ino iki kam giti ki jongpi pila ino iki kam giduk ki jongpi bangin yawan lang hang ni ban pen pau ya ke ke ba ni kun ki seng long kemiru ni dan benta ban paharai lagi jong ki snong ki thau ki jongi ba ngilayo ban kurup kat kini ki jingdi ki basni tikum ke seng long kemi ni snow ni snow barang idap dagi jing snow si ke bakrau habang yo snow baka shnong ke jongi kadap tang daki ki jing sni ki baharu kam ke baki ni ki nong one day be an ya ki ni ki jat jingdi ki bapher ki bapen sni udur om tang ya ka shnong ke jongi henrei ya ki marjan marparu kunju but kalong ke kabapen du thia yangi kum ki kimi ban pe el ki jong ki yeng ki sem ban pe el jong ki khun ki kti ki henmen ki para ki jongi ki ba yo ban mat kum mi ki ni ki jat jing snil ti de na ni ka daw ni yami ni atrei sitam bat ngaso ban ai kublei shibo ni ki senglong kimi ki bam ri wat hakamit ka yong ru bang ni yami renti ringkat lem bat kasnong ka thau lembat kibor sorkar kumju nakaliang ka police department ti kum keseng long kemi nga khot kerpat ru ya phi lang baro kisnong ki thau ki marjan marpa kum bala dep ong I secretary mentan ba ngawer hang ni bangin ya trailang ya ka ju ka kam ban pen bha ya ka saudong saukun ga jongi ban pen bha ya ka imlang sa lang ha kisnong ki thau ki jongi bat kawai ru ngong ku ki pat ba ki basngong basngap ling ba jong kani ka media bangalakan mau ru hakapur ke jinglong samla ke jongaru ni laju mi
ngak shnong gi jongi bangini apa harai ke jong ka shnong ka thau bat ni la ju don ru ke jing lek ke ya rei ha kita ki por empat jumlah don kini ki social media tingi shemi kum tu ba kakut kum tu la de ki post nem ngala ban ong la ki sau lai post nem ni la ya chakmat bat ngadang manga bayang hang ni ngadang le kita ki kam wat hadu kini ki singiru naw benta ka jing bha jong ka shnong ka thau tia kum ka senglong kemi hi kumbang ada pang mentan ken mau ku ki pat ba ki nong wan le be an hasnong hathau jongi haki rut ki kyar kasnong ga jongi hapo ka yo ka badon hapo kasnong ga jongi ngim num sha da le ru bal phin wan ra kum ye kini ki jat mar ki balong ka jing snew ka bakta om tang ya ka long yeng long sem om tang ya ka im lang sa lang henrei ya baro ha baro ti ngakar Sekalong kata kajing kata jing mau ke jonga kum sama jo kasunong boleh train ki kam mo bandar ni khong ki jing di buat kadai ke bak compare kendiat mo kajing wan tiket bak compare ngala ban on namar bangge don lang baki SP baki OC baki officer dan department ki sedang repair tika kane kadai kadak jong kajing trilang banikong kajing trilang persya ki jing snew ban pen paus ke perthai bangilong ki balakre banyak kun persya ki jing snew am tang nak sedang mokorwan dari dekat sedang ki ba marjan dak kajing kersan jong ki bor jong ka an tadu SP OC ki bor di police department berkani ai mun sim sibun yangi kum ka sedang nadu ka BDP ka sang samlam ka senglong kemi bangin nang tre cutom nang ni sakmat berkalong ru kajing maham yakini ki baju melen ban wan dikiat ban wan di drop seperti jeng di pembuat senong jongi bangin nang tre cutom ngim sep tinggi ki jing berngam ki jong pi balik ang kumta na mari ki ngat singi kadang kajing berngam yang ngiro kadang kajing phone yang ikin ngalam jong ke BDP di besbit ki senong kemi ro kumjo tilek sing nak leng jong ki kilak bani i be samla ki kam tanda ki singi ni kam fokus bahaya kini ki jing di drop no ndai tang ka wai ngong ada kadang kanu kajing ta i kilong kemi ki jongi ni kilong kapa jo senong ka jongi ngi ki kun sama jo ka senong ngin nam ailat ngin mi renti bergin ajing seneng rekat ki bor jong ka an mar train ta kajing bah kadang kata kajing pun yang ka baong kumne balai pi bisni ka kamai jongi beduk mau kerwat pi wan di soplang wan di pankaro pi wan di johor wan di jehab wan lek duk bisnes yang so bahaya pi dukan ngin penuat ada pi kam tang pi wan di jing di ki basneu ngin ailat bat kata kajing ker kajing pi kana kun sit su yang nai men sim yang begini kun persya ai ke bak kam susi kali kisi menta kalong ba ini nak di drop sebang yokem dak sing samla dak sing sing bahalang repair dak BDP sang kemi ibalak lat nak kita ki rehab lagi di jengjang ba menaka tu ila sedang biang menta ban tray sop ikena kam di drugs mar lang ber SP kena kapor ngok ban ong ba ngihap bania pikir bahaya kini ru ini trailang ber khubor ka jungi kalong nginam ailat yaki bat lada tikwa ya kajing bah kajong kini kong bat berkat lam ru ik imang salang kun dikti ki samla subha sange no shua ba mangingin lap bat kandon kajing kun sitom le se namar ngihap bania kun hamadan thama ka bania kun hamadan panjab ik jing sneu kum ki samla kum kasnung ka thau hi baro ka wai ka BDP ka sung bi sang samla kidai ki mau berseu lagi mau bring bos kam hajong kasnung bat namar kata kerpat yang nak ki samla jong kasnung ka jongi ki samla jong kasnung per habaki senglong kemi bat ki long pa ki jongi ki yami ban trei borba bar mi khong ki jing sneu kan otam ni ki samla ngim dai ban yashong klikti ban suya pet ndai ngin yami ni trei lang ngan ai ka jing yeteli ban ya penduk jingat ki jing sneu baro kenang bang ngilak bar mi khong ni ki jing sneu let's say ndai tang udrok penjat ya ka jing im jing samla ki jongi ngitip ya kata namar ki sedang ni ki jing di barit kum ki duma kum kakiat terter ki jing di ki bahe kum tangim dai ban ong bangin pet ki udrok ndai tu nak ni khong nadong sedang nduk kakiat jadi aj babunjat kam tak me ya udrok singap ni pikir ni pet ngor jong sedang batnya trilang berkesedang berkuat di headquarter di distrik kejongi babun hi kejong sneu kadan ko sedang kejongi berkapur lagi sedang kejong pi harangkat kejong ke BDP batasing sama ngilala banyo kat kini kimak balong illegal balong bean di belarung hakani kesedang kejongi hakam ningkong rong ngasno wartian sobahai ya kejing sliang kejing perang kejing angnut akabakum no ngilak banrat ningkong ya kini kikam sneu di belah penjat sikadek ya ke imlang kasalang kabala penjat kabala penpra
ki long yeng ki long sem ki babun bat ka pen sniu dori ki kun samla jong ka ni ka dong ka thain ka jungi ki barok boy da ngi keren ta kum ki statistik ka bangyo ngi ba kumbah 90% nak sispa ki ki alkoholik ki badon hapo ka jela ka jungi nang tala ngi keren hakali yang drugs ngi kumbang ngitip ba kumbang lailak tam ina banong kata bos yo bam da yo lut ka jing khain ka jing dia ka bai dei ba kinong di drugs kata ka dei ka bajia da ngi krek ya kain kumbang lai pesan hajar ki long kumi ki kenthei ki badi drugs kalong ka ike ka bas ngusi da ngi perkhat ya ka jek benri ko jungi ka batang stroke ngi ina banong wala da kalong kum hakani ka kom ngi i ba ka ike ka ba ka pateng ka banwan ka don hapdeng ka jing ear kum ka jek benri ko jungi hakani ka poro ngasoban ai beli ya ka por ka balak loy ka jongpi ya ka jinglong rangba ka jongpi ban sim ya ka ni ka sinjam aka bani don kat ban ni bangini ai ya ka kti ka mon ka kti ka diang ka jungi aka bangini ya trailang da ko ka mon sim kampe siliang khamat ya no kam ya kampe kampo ya ka ike ki bangi i apa deng ki jingduna ki babun apa deng ki jing trekam ni nak bani kenduk bani sim rekum ki snong ki bamarjan nasngo ban ong ban tepat ki ka por tung ni long kawai ni teli angni ngi em tang para mengi tang para kasi para kara umdon 4 simlai ya klek jak benri mono ngai ni ba ka jing sniu ba serkai kalawan ban bandu ban telep ya kani ka dong ka thain ba kani ka snong ka jing ya kani ka por ngaso ban ong ru ka bani ka por ngam tai jong pilang baro tung ni tristom ka men sim ka ba ram ni ba ki bajia kani ka snong ka jing kalong ka ba adu kata-kata pun ka BDP pun ka senglong kemi ngiduk tiak ngiduk dam dang step ni haba ni ki south tank san beji ngi ladon banik duty ni duty dang step nak kilong kumi ki samla ki BDP nangta ni iba ki jing sni ka nang ki sni kinang haroi nak ko pos ngim jula ban mudo bakani ketika kani ke district ke jungi kamtam ka mako kasno ko ka beri ke district ka kota ka bakan ka bakum kini ki jing sni kinang ki step kinang haroi kha hakini ki sni ni iba bon padang ki samla bilang ngop ke jing drop sa kani kasno ko jungi kalau kayak ke pangnut kalau kayak ke baskusi ya kilong sem kilong kemi abakin i bakin sem ikum kini kijak jinjia di banwan bandrung akai yang kesem cuti banong sikintin namta kani kepol kani kesini ngatrai kaban sak jingken mau hakai history kum kasnong hi barok kowe hakaba ni vakum bakalong mentah hangni gidon kum bap like kiss kiat dibangilayok bantem bakakiat persile kaba ngila ban suma ban bu nomor ka kalong tu ege ka pen smi ka pen sma ya ka jakabu jungi hapok ka office jong snong ke bun bangila destroy ya ka ni ka por ngasno ba ini ai ka kti ka mon sai sinpat ini ai ka kti ka mon ka jungi bangini trailang ban rat de khong ikini ki jing sniu belawan kharoi ka ni ka dong thai ka jungi tang ni ki tin kublai sibo akar pat ne kong ya kinong snong jong ka snong makarwan nado kirang ba o kiseng samla kiseng longkemi ki BDP ba tungni trai ladolong kumbang long menta ngayo i hakini ki kendiat benai la ki tristom yo kini ki lightly kiseng ki badan ko jong ka snong makurwan rawan ra subun ya ka jingarap kelapan long sengan ya kaya yang hapo jong ka snong rei tentang ngerti ya hapo snong makurwan tang ladum pinle cepo hapo iyo kabamut banlik ikan teh lasalia hantam kita sebentar jong basta dole kalau ke basalia bahan namar ba kibabun ki jing sniu ki don hangte tika e gawang kerpat kalau makerpat dia baro kinong susnong jong kasnong makarwat ba tongin ai ya ketika mohon ketika diang ban ong bangin train na kabanta kabanwan ra ya kabaha hakasnong kejangi lemda manga unong snong lemda mangi kinong snong ngimda ni kajingkit kli na kamanta kasnong ngin susania kuwei mangin supet ya kuwei ba kiwei kinle kata kanom wan ra ya kajing bhalane ya kajing snong sup sonsanya kasnong jangi namar katang akot mawer ya baro kinong snong kasnong makarwat la kilong kita rasnong bat kunjur wat ya kini ki basyong apo snong makarwat badiki basuan syang long baki kam ki jongkil ni bawas ke lakot lang iki patun ni terhilang nak bantaban wan ra ya kasnong bakan yo ya kasjongsuk kajongsan ban rat ikino kijing snim kiba ni i kidon kini kasnong kijangi menta kijing dik basni kiba pencet ya ki imlang kesalang nak kerpat ya pi potongin kela nak kabamut ngin wat dak ki kikam kilat kelenti kidon sibun
kebalingin le ya kini kebalong ba kabam melong ban hakai melang kasalah maslo ban kebahan nam tajam pi ino no ya kini kikam mandi ka kihat mandi ki drugs mandi ki wei ki ar kini kijing dik ba pai sedang na kikam ke batmai ngidon ki ting ngidon ki kijat ngidon ki bentar ki belum ki wa ki bangide ban trengin kamai de kue pat kilat om na kani ke ba ngin kamai de kini ki ban wan rai kijing jot ya ki melang kasalah pat khado kerpat ro nam ta kini kue jup mlien bandi lane ban penakam kini ba la dolong kepala tongin kiat ngin ino no kini mar ngilap ba ki babon ba penakam kini isya te ngisya khum bat kan long kecing ka ba kraw yang ban polai ni kecing jenjar ha kecing im jengin mar ketang kerpat ba itu kiba yo ai ba ngin ino no ya kini kecing mlien ki basni ki jangi ngin persyang ban im kecing im ka ba tinak mata ta jong kini ki para senang ki pamarjan kuma pia don rekat lembat ni pekle benda don rekat lembat ni ki por baro ngani wer lam ta jok pi ruba nak menta kaburum jong kani kadong kathan ke jongi yang ini trelang nak menta kini ki jing sniu ki badon hakane kat dong kathan ke jongi kani ki distrik jongi bat lada kidon kini ki jing lada ngidon kino ki jing kindu ki jongi ki senang lada ngidai ban yarap kalian iwe ya kawai ke senang ngin long ki balak loy nang mangila ban rat teng khong ya kini ki jing sneu ki badon hakane kadong kathan ki jongi oi pat ki kerpat ke jonga masuk ban kerpat namta ki jong pisar SP bat ka police department baro pa kuma piju ai ka ketika mon ka ketika diang mani trelang bat ni namta kini ki jing sneu ngakerpat ban nang ni sekpat ro penginang ya trei nang mangila bat pendu ya kini ki jing sneu ko nganom ngaya bangila ban penduk ngila ban kontrol ya kan ni bahkan nom da jeli kini kijing sneu namar la kijing ya ke jong ki babun kapan long baki beri ki setting namar i kijing trelang ka kebor ka an rekat baki senang mata ki babun kini kinong le kam sneu ki kam setting baki kam senran namar ba ki setting yo ngingat sa ki an ki bokher mar tang na kapat nam ta jong ki to nang ya trei nang ni sakmat nak kebentaban yarap nak kebentaban yada ya kini kini sini di badon akan kadang hanya kejongi